pengia bishni tang jing du na ki wei ngi kloyo i wow ban shulang kristan ka le no la dangi dang bu nut ya ki wei shai ken u so ka jing ma ngalong uway na pleng jong kita bring nang yai trang nang ya besha jing kala o ngam don por ngam don interes yu ban isi ban ya that khana what's that ban bi sharia ki jing bakla jong ki way ngin pendu shaya la uthiat ba sher khai namar om baro ban sakut satang ha jing na ubrio ba trang ya jing pha un kala jisu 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 baba belong yang gigi kristan basisha bangin laban iet bat gerku yakin nong shon wat halin ti kemen siam bakan sun